Hagas ni Sunday, Shisen perkat kalong ke bedai Henry kani hangi ki Kristan. Kam das ngutenat kata ke kam. Bangin haban le tho entrantes hagas ni utrai. Bangin haban le tho interview ngobrol le tho exam interview kam hagas ni ke jeng utrai. Kedon kawe ke ying kabale thu yang ke ong ba ngem ju pha kre kot yiki kon hagas ni utrai. Namar ngi nyau bakas ngutrai kede ke sngi ka bakhuj ai ke jing start haki hinriu sngi hakas ngutrai ngin ai sho belai ka por kalong ka badai ki para bangai ba ye lanangi don ka bakum kata ka jing sngot ho reng yo i haki ni ke sngi ka bamenta kalau dal cibon ke jing kala ni don tang ke jing tip henrei haka jobbing khatom kumong ka ktin takhat Lili pen kibabon kibri penlong belai ong ubseng ya ke im lada pen bam ya usok ya bo belai ulamaha sumudur ka im kala mudur ade banlong belai barung rumah rutit saki hau jong ke jing pelong ke jong belai saki hau jong ke internet banwa sachisin pat ya kata ke jing suk kabadon ha kata ke per eden lane banwa sachisin pat ya kata ke per eden hangno ka don kisamla ki rung siki library ke ba do jong ke perteling ba ke internet man yo ya ka ba ki kwa kini kala long tangkum ke man bau juda sabangi pule nega ketien ka jungu beleru ubala dino yo jisu habau yo I bala penrem yo ula kala ka bamut bad ulawan pai pat ula pen pai pat ye ketaki lai thau ki spai ki rang ba leng do bad ki teman besan urong ngala le pop habang ngala dino ye ka snam balui lui uperkat ban yo biang ye kata ka jingsuk sachisin pat daka bapan pai pat ye ketaki spai rupa Ong kini ki rangba lengdok bat kita teman besan kata kedaya yu yangi kami himame ke jubab ke besngau tomet bat ke besngau yamrem berni yu I bak bakut ke jung kalong ke bom snau tenat dan bon ki kon jong ke balang ki parabangai ba ye ki besngau thu ye ke jing bakla bat ye ke jing endah bakila de barengko Ndah bala bakla kalawan sekejing snole ran. Ndah habang ipuli ya ketien ka jung bleng yo ipat yo wayus ran jung jisu. Ndah bawla sngo thu bawla len yo trai. Ula kela ka bamut. Bat ndah bawla kela ka bamut. Udang yo ipat ya kejing mi pat ka jung trai jisu ka sngi ka balai. Ujudas pat ubala kela ka bamut. Hendrai syamla yo ipat ya kejing mi pat ka jung jisu ka sngi ka balai. Kejengnya per penang ujudas bat upetras ujudas ulas ngautu ya la kejong kejeng rengkok bakla bat nah bolos ngautu ya ketalas ngaule ran sikadai kam langshu ya uban longus ranjung jisu kebom ngau tenat kejeng kot semla yo I ya kejeng me pat kejeng jisu kresa kesngi bat kebalai upetras pat namar bolos ngautu baula rengkok bakla Badau layo ipat ya kejeng mi ipat kejeng Jisu Kristus hakesngi kabalai. Ong kiri start. It's not how you start. It's how you finish. Kam syong nia kumno pisdang, ka syong nia kumno pipen kut lane pipen wai. Ya kejeng im kejongi. Ujudas baru Petrus ki pada pengen bayi. Kedai kabakum kata kejeng penkut kejeng Petrus baru Judas. Kipara mangit ba it. Kejeng kut kejeng dakat halor jong keding penaru kalong kebes ngobang banyatu kanapa teng pekit. Kadno ka ay mensiam yang iro. Kiba pop kiba kumu dakat halor jong kata keding pena ban raya kejeng yam kebetelat. Kejeng sedang kejeng udakat kalong kebom des ngau tenat. Hendai kejeng penkut kejeng iu kalong kebes ngau tenat. Kalong tang ban ruai kejeng ruai ajeng ai baplatam kabapen im yang aki para pengit beit. Langala ja yang ala syam penim ula shisha.
Udah nuway urang ba ubala yo jing pang kansar, bat ubala koit pat na kata ke jing pang kansar, bat hadin pat lawan kenyot biangsa ke jing pang stroke. Bat na kata ke jing pang stroke ru ula koit biang. Mulai tu yang awang habu charman jong ke jing seng u ai ke tu ke jing ruai ke balai spa prapowe. Sapang ke jing ai ke ba pelatam. Tang Marias tang ban ruai ya ke kentin a jing ai wong ka dong hangangam jula ban ruai ya ke to ke jing ruai namar bangalamat ya ke jing ai ke jing utrai jisu kansar la koit stroke la koit a jing ai ba pelatam ong tau rang ba kalong ke bes ngau tiang ki para bangit ba ban yomat ya ke jing kerku ke jong belai. But when you open good part, hakarukom kabasno tenat. It's not how you start, it's how you finish. Kabanta kababot pot kilengdo kibaken zaman sem ki para bangibayed. Hendrai ma pipi long ke kenja bala jet ka jinglong lengdo baken zaman sem ka dekot ka bakendai gong. Mangi kom kilengdo ngila mo ban bat ya kata ka jinglong lengdo bat ka jinglong kentang jong ka jinglong kristan ka jongi. Kamut baka jinglong lengdo ka dai tang yo bishop la ne yo pastor la ne yo temen besan hendrai ka ne ka jinglong lengdo ka thau ya ka ne ka kerdan jong ka jinglong jingim kristan ka jongi ki para banget bayet. Ngalapule ya ka report jong ka retreat ki minister mensua bat menta ki ong ka jingeseng ya selok pastor ladon si bon ki jing kan thok ki bakidau si pang ka jing plong kentang jong ka balang bar ka jing long kentang jong ka pastoral ministry naduk kita ki por hakis nam khat kandai spa san po Pada kata ka report jong ka ne ka retreat ki minister lane ka jinge seng ye slok jong ki pastor la ong kum ni ba kum no ki pastor kan em lane ki nong sarai balang ken em u pastor u dei balong u tengah jong ka wei ka tengah bat kum ta ter like no ki balayap tengah ki ba em de ka tien ka jong belai ki bala ban sun sar bhabat kum ta ter ye ka bala sot na ka tien ka jong belai Lakmilen tiba ki minister lani ke pastor kin kmi ban pelong ye ke jing pule Bible haman ke sni balang lani haman ki mit po ya ong ka report jong ke jing seng ye selok jong ki pastor ka to kapor ban pengam jeliu ye ke jing hikai ke tien ke jong blai haki kon jong ke balang baru tahu pastor manasan lengdo hakas nang khat kendai spa san po ar ulaban shibon sapang ke jinglong kentang jong ke balang bat ke jinglong kentang jong ke pastoral ministry jong ke balang ulapan pau ye ke jing sngosi ke bakrau bah kita kisngi ki don ki nong yalam jong ke balang ki pastor ki temen besan ki bala penjak burom ye ke balang bat ye ke pastoral ministry Sngoburom ye kisinot ru hakini kisngi kalaya keren bahasa pang kajing kentang jong ke pastoral ministry lane kajing tray jong ke pastor kene kamut bau pastor ulak ban le iki kamba ndai kamut bakum nu bakita kinong ya lam ki bah kamat jong ka balang kin la ban bat ye kajing long kentang usol usem jong ki Israel semlala ban bat ya ke jenglong kentang barulah betat hi ya kata ke jenglong kentang jong ke kam ke jengu belai baru belai ulah jit pat yu David ban long usim jong ke hima Israel para bangit bait ngia perkat hak ne kapor sapang ke jenglong kentang jong ke jingim ke jongi shimet ru kini kisngi kelong kisngi ke ba hadu kata-kata kejing nyau sting ya kejing bom sngau kentang kala sarna phang hagi khon jong ke balang hagi kisngi ke song kha song man ke an ket kum ke tien ke jong belai kong ba ke song kha song man kelong ke bes kho ke ba kentang hadu kata-kata pan hagani ke perthai affidavit ke ketin tengah ke sukhan ban modify lene ban penwandur ki kena school ki tipha tengah gadai ke common noun kam dai ke proper noun
Kamu kamut ngila ban ong tengah ya no kat ka bangis ngobit kaman sim jongi. Pro parnau pade ka kerteng pura. Lapan scam yang abad kata kabriu bat kata hadu bekut kecingim. Kepertai mentaka kwa ban pendon kam daka common noun ya ka kentin tengah ki para bangai pe daka beburom. Om su daka pro parnau lane daka pro parnem ong ensu ong no nga usenrang ngamon ban sim ya pike kentai kala biang kata hakini kisengi ki para bangai pe kecing step jong kecing pelak san sieng lada pin pek hak record jong gekap kaska kejelame khala jong kawan baar hak kecing pelak san sieng dak beburong Barkade kadawa yang ikum ke balang mengin perkat ha balai mengin sulit di tengen tang hak kata ke divorce act jong ka Indian Constitution ya ka bangila kelet ya kene ke Bible ke bolong ke nongrim sola scriptura kumong John Calvin tang ke Bible marway ke bolong ke ang ke janai yang i kesinat kelapan mission ya ke kot ke pak ai kerteng ke jinghikai banyada ya ke jinghikai babakla ke don kelenong hakane ke kot ke pak dau chapang ke song khai song man andre ki para bangit be ngala pule bhai ya kene ke kot la tho sibon chapang ke song khai song man andre ya ke jinghikai ke jong jisu chapang ke jing pelak tengah nil mana mar kata ki para bangit be don ki jingri tengen hangno re hangno ki para bangit be kabenta ka babot pat ki para bangit bait ka juba ka bajubab ya ka jingkhot ka jangu belai kumno ngin batai lane da ka dictionary ka ba kumno ngin batai shapang kata ka jingkhot ka jangu belai ya ka jingim ka jangi hakiri kisgi Ublayu khot yu briu ban pen kala na ka jing sniu she ka jing bha lane na ka penta kanu ka jing thamu don ki ba jubab don ki bom jubab ya ka ta ka jing khot ka jing ublay ha ka to ka khot ka ba khandai ka ong kum ne ba phin da yo pen pau ka jing bha kor tam jong tau bala khot ya phi na ka jing dom she ka ta ka jing shai ba phla jong u try u khot yu Samuel u perkhat ba de Eli wa khot yu ula jubab baru traulah khot yu Samuel hadu sausian ya u badai hakasin ka basau usas ngutu amdei bu Eli khot yu ndai dei u blei u ba khot yu Eli na ka benta ka jing thmu ka ba kentang na ka benta ka kam ka ba kentang ban long nong ya thu lupa jong ka jaj ban re Israel hakatu ka por u Samuel ula jubab klem pen slem ya ka jing khot ka jing blei kadon ka wei ke jingjia ka ba blei u khot yu wei rang ba da ka budgetit kum kene ka budgetit ka bang yutit ha ka por ban khot ye ke par bangai banong alewan siying mane ka por kal dei ban long jing seng u khot da ka bajerin jong ka balang niu nong ston yu wei rang ba ka ba udang song hang thi hanon ba ban ap gali ha ka sngu trai tleng riu ka baje ka tit Naka balang niu nong stoin, bat kata-kata ke sitleng jong kata ke jingtit jong kata ke baje kala dungak yau tau rangba, uba buaj, uba le business dau yong hakis nam kat kendai spa kendai po tam ye kat kum ke jingat hu ke jongu, une rangba rengkat kata ke por ke bu ap ye ke kali ban lech shalong, kek sentur ke jongu ke basma hek. Une orang ba ndabo poi hayeng ujutem ya kaloki ki khonu ku kan jat na phang ya ki tiar raya kata ke klip mat sitleng ka baje jong ka balang niu nong stoin kala dongak ki ka donot ka jong u a balay yang akum ne marwai hang ne rengkat ka riam ka bajapo ka sentur ka basma hek ka kemirin kat ki khon man ka mit ka dam kho sio ban duai na ka benta jonga hateng ki ngausi sat ho ya ka ski ka jong utrai ka riam ka bet jong ki ka long ka bakhoj andre ka donot jong ki ka dap tam be ki jingkit ki bakhia ulayam rang ba hang ta marwai ulakan mau ya la ka jong ka lok rangkat ki khon
kilalong kum kilang brot klamunong syarai klamuk pa jong ka yeng barula yam rang ba hakata ka jingdung jong kata ka baje ka jingtit jong kata ka baje barula ap ya kata ka por lano ba kata ka bos kan wanno namar bakat ba kadang tit ka baje nang tit nang dong ya ka donot ka jong u kwa ba ka bos kan wanno lanu bakan wanno bat bon poisuk bon poino shalayeng bandau la poi shayeng ula yam rang ba ula dem ko sil ula dem haki kjat jong ka kami ki khon baki khon ro kila lango ye kata lakin yam ro kumno na marbu paula yam kila lango si ka daya ka kami kala yam ki khon kila yam lang kila lango ka kami badu baki khon ka jong banda hadien bola en lane ula ngap na kata ka jingyam kila kelik e ko pa ka bala jia khon kami ngau ha map no sayanga baro ke snam ki bangala penjai bijaya la ka jong ka jingyam ngalale ka e ka basang khamat jong phi map se map yanga kala long ka jingjia kabaga kami bagi kon kim poi perkhat ai ndai na ka jing duai na ka jing khot ka jing ubleyu na ka ta ka baje ka bariu shi teng na ka balang niu nong ston ula kala ka bamut ula long kristan ula le drong kris balang dong bedong bala pediang balang yu barula long de khot jang ka komiti ka balang sanmer kan no ka jing sngotanat ya ka ta ka jing jubab ka jing tau rangba ki para bangai ba ye ka jing khot ka jing ublei yangi kalong hakiru kom ke paper ki don cibon ki nuk saya ka bangai lapan kren rei ka bor kam sha yangi bercoba bangan song no ngadon tengah way ka jing pen kan mau yo James Milton Black ubadai unong hikai school Sunday school ngam benong barhaga way ka por ulai kendu ye ka way ka kena ka bakateng ka besi kat saus nem haki jan ki bejot rathai karyam ke jongka ki sopti ki bejot ke bapai kadur kadar ke jongka ne ke khna ka bayong ngau lakha tang da ke tingit sudah habau mut banlech sakajaka ka bau julech hakata ke society ka bau juhikai ye ki khna school ulak hot ye kata ke khna aliwan chani banda boleh keren ulai keliu la perthau nganam penjrong ye ke jingit hu ula khot ya ka bakan lech banya sok lang hakata ke society lani hakata ke seng ka ba uju hikai ye ki khna na ka tien ka jang blai banda haba kata ke khna kala lech kala attend regularly lani kala lech man ka por hakata ke Sunday school gupa jong kan ke khna ulong ubu buat ubu judi deke jingdi ban pen sngop hai ladi malong hakawe ka por uneu Milton Black uju sim attendance yeki kena jong kata ke kelas malong hakawe ke janmiet ula khot kerteng ndah bala boy hakata ke kena jar non berespon busy jak semyo ngusur ruam ula lango myo kubor ruam tadien kata kalapan perkhat yo ula khot ye ke jeng khot kerteng ye ke jeng student hanrai am sham la response perkhat ye ke jeng imru banda kata ke sngi jeng ke jeng khot kan longru yanga balada utrai un khot yanga ngam syam jubab kum kene ke chikna kabajuan tista skol kabakum no kabakut jonga kan long nang tanda humi na kata ke jaka kabaju ai jing hikai ulej bandrung sakajing jo kena ulap ba kata ke kena ke tia ke jingpang ke pneumonia patang katukat ni hadin ke yap no ba ke klat no kata ke kena ban kata kabau khot kerteng ye ke kena kam syam la jubab ulat ho ye ke jing roi
when the roll is called up yonder. Haba jingkot yang akan long kecing ruai ke becis pak pra ki parap ngin baye. But kecing kot yang ikalong ngin ju bab komno ye kecing kot kecing ublay. Ublay un kerku ye kan kecing ye selok kecing pusan nang ketin kecing ublay. Balapan sengau hapdeng jong kecing telat. Nak betaka buram kecing amen.